Ka jingpule na kitab banyngkong jong ki Syiem, ka lynnong kaba 19, ka dkhot ba 9, 11 haduh ba 16. U la poi ha kawei ka krem, bad u la sah miet hangta. Te ka ktien U Trai ka la wan ha u, "Phi leh aïu hangne, ko Elijah?" Te U Trai u la ong, "Mih noh, bad leit ïeng halor u lum ha khmat U Trai. U Trai un ïaid na jan." Ka lyer bah kaba jur ka la wan jynrat ïa ki lum, bad ka la pynpait lyngkhot lyngkhai ïa ki mawsiang ha khmat U Trai. Hynrei U Trai um shym don ha ka lyer. Nadien ka lyer la wan sa u jumai, hynrei U Trai um shym don ha u jumai. Hadien jumai la wan sa ka ding, hynrei U Trai um shym don ha ka ding. Hadien ka ding la wan sa ka jingsawa kaba jem jai jai. Haba u Elijah u la ïohsngew ïa ka, u la tap ïa la ka khmat da ka barandi jong u. U la mih nangta bad u la leit ïeng ha khmat ka krem. La wan kawei ka sur ha u kaba ong, "Phi leh aïu hangne, ko Elijah?" U la ong, "Nga la klang da ka jingïeit eh ïa U Trai, U Blei ki paid. Namar ki paid Israel ki la lyndet ïa ka jutang jong me, ki la pyrta ïa ki duwan jong me, bad ki la pynïap ïa ki nongïathuhlypa jong me da ka waitlam. Nga sah sa tang ma nga, ma nga marwei, ki wad ban shim noh ïa ka jingim jong nga ruh." Te U Trai u la ong ha u, "Khie leit phai noh da ka lynti na ri kynjah Damaskus. Tang shu poi hangta, phin pynsleh ïa u Hazael bad un sa long u syiem ka Syria. Nangta phin pynsleh sa ïa u Jehu u khun u Nimshi ba un long syiem ki Israel. Nangta pat phin pynsleh sa ïa u Elisha u khun u Shaphat, uba na Abel Mehola, un long u nongïathuhlypa ha ka jaka jong phi." Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot ba 27 haduh 32. Phi la ïohsngew ba la ong ha ki longshuwa jong ngi, "Wat klim." Nga pat nga ong ha phi, jar uba peit ïa ka kynthei bad u kwah brai ïa ka, u la lah klim lypa ïa ka ha la ka dohnud. Kumta lada ka khmat kamon jong phi ka pynleh pop ïa phi, to khlaw noh ïa ka bad to pret noh. Ka kham bha ba phin duh kawei ka dkhot met ban ïa kaba ka met jong phi baroh kawei kan shah bret hapoh dujok. Lada ka kti kamon jong phi ka pynleh pop ïa phi, to ot noh ïa ka bad pret noh. Ka kham bha ba phin duh kawei ka dkhot met ban ïa kaba ka met jong phi baroh kawei kan shah pret hapoh dujok. La ong ruh, kat uba pyllait noh ïa la ka tnga, un ai ha ka ïa ka kot ïa pyllait. Nga pat nga ong ha phi, lada uno uno u briew u pyllait noh ïa la ka tnga, ngam kren hangne shaphang kito kiba shu ïashong, u pynklim ïa ka, bad uta uba ïa poi bad kata kaba la ïa pyllait u klim. Ka Gospel jong U Trai.